kasi jangi ubesin yo play wang uneu jomai bawan mansua musawan biang ni kali jangi mah la ban mat biang kari khasi jangi kumbalong menchua ya ujumai ba ujumai san ubashir khaiba hadu kata-kata ya kane ka jingong ba ujumai ba sisisin un selat ya kari khasi kistab ni nang ne na pokari india jangi kile tho bakisyam kat kum ka jingkhen jongki halor kane ha ka bakini kistab ni kilaong manadu mentakasngi hadu kumbashis pa snam nadu mentakasngi hai noi por ujumai ba ujumai san onen shop ya ka jela meghalaya jangi ha ka bakila batairu ba unu ujumai un kot ya ka magnitude ka ba nyau point san shanang bat kabamut bakade ka jingki wen ka balashir khaiba hadu kata-kata ban man ki poru ngijiyo sngo ya ki jumai ki baret bariam bat ki bala bande ha ka magnitude ka ba sau point not lai point san lane san point not magnitude Hendrai hakane ka jingong jokini ki start wat bnia menta kila ong sendan ba ujumai on poi hadu kumba nyau point san magnitude shanang balai gini ki start wat bnia ki ong kumne ka jingong jokini ki start wat bnia ka dai na ka daw bakane ka kendau hapo kari khasi jangi ka de ka kendau ha ka ba ka haban ki chate shanang na bakat kum ka jingong jok start wat bnia kila ong bakane ka kendau jokari khasi jangi menshua kawan nasyalan syathe bad yatingko bad une ulum Himalaya Henry kumta menta kaldai kapor yakane ka kendau hapo kari khasi jangi bahkan khi susu bad ya susu syanang bad kumta kane ka jingki kan sakilla sya ujumai ba ujumai san ubashir khai tasam bad kat kum ka jing tho jing taro nadu ki por ki ba menshua layatho bakane ka jela jangi kahap hakata ka zone 5 kabamot bakane ka sun ka basan kade ka sun ka bashir khai ka matam lada ujumai unke hakini ki jaka haba phai cha ujumai ubalawan menshua hangne hapo kari khasi jangi laitho pamen ka khat artrik ubnai jun usnam siajar pras pa khandai phnyau kari khasi jangi kelamat ya ujumai ubakat hadu kumba pra point not magnitude Banna une ujumai prapai not magnitude palat khat san spangot ki men simbreu kila khlat asian bat hau te usnamru kade kene ka jui ke jingjia ha ka pakha kendau kaile ban khi jalan chate bat kum ta menta sasisen hapo ka spa snam nadu mta kasngi ujumai ubajur ula ban khi hai ino por henry haba phai pat chakalan chaka singan chu ureu pajba ka sarkar Meghalaya kala banyada yuri upai ba ladaka ai yaki jinghikai ki bapura bat ki batikna